Hello baroh, mynta ka sngi ngan hikai ïa phi shaphang ka jingduwai. Katto katne ki briew ha ka Baibl ngi kynmaw tang shu ong ka jingduwai. Ka Esther, u Daniel, ka Hannah, khlem da klet ruh u Jisu bad kiwei kiwei. Kaei ka jingduwai? Ka jingduwai ka dei kata ka jingïakren jong ngi bad U Blei. Kata ka mut, wat la U Blei u long u nongthaw ïa kiei kiei baroh ha kane ka pyrthei, hynrei u jied ïa ngi ban don ka jingïadei bad u bad ban ïakren bad u. Hato kane kam long kaba phylla? Phi pat, phi kwah ne em ban ïakren bad U Blei? Kynmaw, ngi lah ban ïakren bad u ha kano kano ka por, mynstep, mynsngi ne mynmiet, haba ngi kmen ne sngewsih, bad naduh iba rit duh haduh kiba la heh la san bad la tymmen ruh, U Blei u kwah ban ïakren bad ngi. San tylli ki bynta ki don ha ka jingduwai. Ngi ïaroh, ngi ainguh, ngi phla ïa ki pop, ngi kyrpad ïa ka jingdonkam ïa lade, bad ngi duwai ïasaid ruh na bynta kiwei. Ka ktien U Blei na Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 36 haduh 38, ka ïathuh shaphang kawei ka briew, ka Anna. Ka Anna ka dei ka khun u Phanuel na ka jait Asher. La tip ïa ka kum ka riew kynthei kaba duwai. Ka Anna ka long ruh ka briew ba la tymmen bha. 84 snem ka la long ka riew kynthei. Hynrei ha ka jinglong riew kynthei bad tymmen jong ka ruh, ka ïai pynlut por ban ïakren bad U Blei. Ym tang kata, hynrei ka da shah jingit ruh. Kata ka mut, ka da ïeh ban bam ki jingbam ba kynjah doh bad pynlut por ïa lade bad U Blei. Ka ktien U Blei ka ïathuh ruh ba ka long ka riew kynthei kaba shakri ïa U Trai synñia sngi. Lyngba ka jingim ka Anna, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi kum ki khun ki jong U Blei ba ngin ym man thait ban pynlut por bad U Blei, la ngi long ki khynnah ne haduh ki tymmen ruh. To ngin ïaineh bad duwai. Hapdeng shibun kiei kiei kiba ngi dei ban leh ha la ka sngi, U Blei u ap ïa ka por ba ngin ïakren bad u. Um thait ban ap bad shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi. Ai ka por ba phin ïakren bad U Blei. Ka ktien U Blei ka kyntu ïa ngi ban leh aïu? Nyngkong Thessaloni ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. To duwai khlem da pud. To keiñ ngin ïa duwai lang bad nga. Jisu, ngi ainguh ïa me ïa kane ka jingthoh jong me kaba me la pynkynmaw ïa ngi lyngba ka jingim jong ka Anna, ba ngin long kita kiba ïaineh ha ka jingduwai. Ai bor ïa ngi lang baroh ba ngin nang ban pynlut por bad me ha la ka sngi ka jingim jong ngi. Amen. Ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka por. Bye bye.